Ka United Democratic Party ka la ïoh ïa ka jingjop ha baroh artylli ki constituency jong ka South West Khasi Hills, lyngba u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar na Mawkyrwat bad u Bah Pius Marwein na Ranikor constituency. Lah ban kdew hangne ba u Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar u la ïoh 10,336 vote bad u la jop ïa u Bah Karnes Sohshang, u kyrtong ka seng Congress, da 1,296 vote. Katba u Bah Pius Marwein u la ïoh 16,263 vote bad u la tam pat ïa u Martin M Danggo, u kyrtong ka seng BJP, da 5,580 vote. Ka jingai khublei da kaba sngewkmen ïa ki paidbah nong Mawkyrwat jong ka, ki paidbah jong ka Mawkyrwat constituency baroh kawei, kiba la kyrshan bor bah ban pynjop ïa nga shisien pat ha kane ka election 2023 mynta. Ka jingïaleh ka long kaba sngewtynnat bha, namar ngi ïa bun ki candidate bad ngi ïa khlaiñ ruh baroh khoit. Te ka long ka jingïaleh kaba don jingmut bha, kaba ki paidbah ki la ïoh ban exercise ïa ka jingbishar jong ki, ïa ka jingbishar hok jong ki, ha kaba ki la ïadei ban pynlong MLA biang ïa shisien pat. Da ka jingkitkhlieh, da ka jingsngewkhia ban ïoh ban pyndep ïa ki jingangnud kiba bun, ïa kiba ngim pat lah ban pyndep ha kane ka term kaba nyngkong, ngin ïoh ban pynurlong ban pyndep ha kane ka term kaba ar. Te shisien pat nga khot nga wer ïa ki paidbah ban ai lem ïa ka jingïatreilang ha ki bynta baroh khnang ba ngin lah ban pynurlong ban wanrah ïa ka roi ka par ha kane ka Mawkyrwat constituency baroh kawei da ka jingïatreilang ïa ki paidbah. Nga kwah ban ong ba to ngin klet noh ka election ka la kut. Baroh kito ki bym shym kyrshan ïa nga ha kane ka election, ha kaba ngi la ïaleh politik ban pynkhreh ïa kane ka election, hynrei mynta ka la dep ka election, to ngin ïatreilang. Ngi donkam eh ka jingïatreilang jong ki rangbah shnong, jong ki nongïalam shnong, nongïalam thaw, ki nongïalam balang, ki nongïalam seng bhalang, ki bynta baroh khnang ba kin ai ki jingmut kiba kordor, kiba long constructive, kiba long ka jingmyntoi ïa ki paidbah ha ka constituency baroh kawei. Te namar kata nga khot nga wer ïa baroh, ngi donkam ka jingïatreilang. Bad na ka liang jong nga kum MLA ruh, mynta nga long MLA jong baroh khoit, jong baroh ki paidbah ha ka Mawkyrwat constituency. Ym dei shuh tang jong u MLA jong ka UDP, hynrei nga la dei u MLA jong ki paidbah ha ka Mawkyrwat constituency baroh. Te namar kata ngin shakri kat ïa kaba ngi lah ban shakri ïa baroh ki paidbah katkum ki jingdonkam ka pher pher kaba ki paidbah ki donkam. La ka long na ka bynta ka kam ka roi ka par, la ka long ki kam shimet, kat ïa kiba dei ban leh ngin shakri kum u MLA. Te sa shisien pat nga ai khublei ki paidbah bad phi baroh ki nongkyrshan, khamtam ki nongtrei na ka party UDP kiba la trei radbah, kiba la duh thiah duh dem. Ai khublei shibun eh ïa ki paidbah, ïa ki nongtrei jong ka party. Bad nga ai khublei kyrpang kyrpang eh ruh ïa ki para candidate baroh khoit kiba ïaleh ïa kane ka election. Ka la long ngi ïakynduh tang teng teng katno ka jingsngewtynnat ba ngi ïoh ban ïashem ha kaba ngi ïakynduh lang bad ki para candidate ha ka jingïaleh ïa kane ka election. Ngi sngewtynnat, ngi sngewshngaiñ, ngi ïa long paralok ha baroh kane ka election. Ngi sngewtynnat ban ong ba kam shym jia kano kano ka jingïa-clash, kano kano ka jingïabitar, ka jingïadom, lane ka jingïathut noh ha kata ka jingïaleh election. Ngi la ïaid la ka jong ka jong ka lynti bad ngi ïa respect iwei iwei pat. Ka don ka jingïaleh election kaba suk kaba saiñ hangne Mawkyrwat constituency bad ka sngewkmen haduh katta katta. Bad nga kitbok kitrwiang ba kan ïa long kumne ha ki election baroh, ïa kaba ngin jop da ka suk da ka saiñ, kan ym don kano kano ka jingïaumsnam, kano kano ka jingïabishni ha ka jingïaleh election. Khublei shibun ïa baroh, Blei Trai Kynrad u kyrkhu u nang ryngkat bad ngi iwei pa iwei. Kumba phi la ïohi ïa ka vote kaba nga ïoh, kaba ki paidbah jong ka Ranikor constituency ki la kyrshan tyngeh ïa nga, kaba nga la ïoh sha ki 16,500 tam. Te kane ka pyni ba ki paidbah jong ka Ranikor constituency ki shaniah ïa ka jingïalam lynti ka jong nga ha kane ka snem, ka tei ka term kaba la dep 4 snem 6 bnai. Bad ha kane ka kynti ruh lyngba kiei kiba ngi la leh na ka liang ki paidbah jong ka constituency ki la shaniah. Te na ka liang jong nga ha kane ka por, kumba nga la ïaid ha kine ki bnai kiba la dep, kaba ngam buh bun kiei kiei ki jingkular, ka jingkular ka jong nga kaba nga tip ba hapoh ka Ranikor kaba bun ki kam kaba ngi hap ban dang leh. ki bun ki kam kiba dang sahteng, ki bun kiba ngi hap ban wanrah shuh shuh ïa ki development ka roi ka par hapoh ka constituency hi baroh kawei. Te na ka liang ka jong nga kumba nga la kular ha kine ki bnai kine ki sngi kiba la dep, lada nga poi biang sha ka thong ngan trei shitom kham bun shah ban ïa kane ka term kaba la dep. Na ka liang jong nga ha kane ka por nga ai khublei na ka bynta baroh hapoh ka district hi baroh kawei, ïa ki paidbah jong ka district hi baroh kawei kiba la shaniah tylli tyllan ha ka party UDP, ba mynta ka Mawkyrwat ruh la pynjop burom ïa ngi bad hapoh ka Ranikor ruh bad hapoh ka state hi ruh baroh kawei. Te ngi khmih lynti ba na ka liang ka jong ngi ngin trei shitom ym tang hapoh ka constituency, hapoh ka jylla hi ruh baroh.